Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka jingdawa ka balaslam na kinong penmi film khasi hapo ka jala kala ban urlong hadin ba menteri badipet ya katanat arts and culture ka sarkar jala uba polling do ula pentikna ban shnano ya ka cinema kabarung hadu arts pa ngut ha state central library shillong kani ka jing pentikna uba pol ka de hadin ba ula le jurep ya usoso tham auditorium hall kabadan ha state central library manta ka sngi ka arphau khandai tarik rempang arja arphau saw haga jing senran lang kinong penmi film na arteli ki kan hun jong jala kata ka Meghalaya Filmmakers Association haga jing alam uba commander Shangplyang kum president but ka fraternity arts zine entertainment shillong hapo ka jing alam ka kong simi khong tiang kum ka president haga jing lang ki officer uba polling do ula pentip banshna arteli ki hall kawe na kabanta ka cinema but kawe ka hall ban lekai drama ka balamang pisa na ka sarkar India na ka National Library Museum haga jinglot ka ba arkulur arpholai lak tingka ula pentip haden baladep jurip unsa syong ban perkhat bat ban yo ban sedang no ya kakam kani ka jing jurip jong lang kalong kubu menteri ba pek ya kani ka arts and culture namar ka don ka jing dawa laslam ba na pedang kinong shna nong pemi film khasi ka baide bat ka jing bomdan ya ka cinema hall ka babiang bat ka ba long pede ka jing khanglat ya ka jing san jong ka film industry pedang jong kinong pemi film ka baide local ti dar ba jing thu ban pen he pen san bat ban pen slur ya ka industry ka ni ka department ka jongi ka don ka plan ba ngin shna ya ka bukum kani ka hall but omtang ya ka theater ndai ka post production center ka ban kentup ya barok ki facilities kat kum ka jok ka bamenta meaning ka latest technology ti hadin ba ka jong ni ka jingwan jurep ka basa menta ka long ba ngin pen kre pat ya ka feasibility report kalau ni report kepada ba ki bagi la ban le ban la ban create ya kan ka cinema hall nak pentaki local films ti kepada pat kani ngila don ru lupa ka funding ka bang layo kepada R lai crore nak NLM jongkari India National Library Museum jongkari India ti ngin sai syongpat hari ni niat sengi banyak perkat bak kumlungin push syakamat yang agak ya penperana ini ke building kepada ya am kon ke tinggi penpra ngi nia perkat bangen redesign ya ka in penwandur da ba mai ba ngin la ban yo eknik facilities ke take away kan dai nam taki movies we pada ka dai ru nam taki niki drama ki jongi di film kan no capacity ai ban ya ka syong roughly ngin persang ya ka ba arspa ngut ti kanlong kumta arspa ngut ya ka theater arspa ngut na bentar kenika ke center na mendaki drama pada itu bagaimana di wan hangne nak ya dah buan ne hadin bau minister la pentip ba kandon ka inspection ke jingwan jingo ya kenika jaka hangne ka soso tham auditorium te ngiru ngilai wan lang te ngisung thu ba ka jing thmu hi kalong na ka benta ba ka government ka don ye ka plan na ka benta ban shnano ye kenika jaka haki wei kwe de ki benta na lor ba kala don te ka wei ne ki benta ka ba ngisu thu kalong ba kin shnaro ye ka cinema hall na ka benta ki film khasi te dak leng jungi kum kinong shna film po ka shatri jong ka Meghalaya Filmmaker Association ngi ai khublai yo minister ba hadin ba ka jingwan jingo ila sotho ba barbula kularu na kamta ban shna ya kawai ka cinema hall nalor ki wei ki ba ki benta ki bandon ha gane ka chaka te nakling jungi hingi one specific na manta gane ka cinema hall bat hoi kum juro ngila ya kran ro na kamta bandon ya kitiki post production studio ya ka ba ki wei de ki benta ki bangila ban le angne te ya kata ro iong ba insale ya kata te ngila ya kran ro bat ila
ai jingmut banang leng jongi kum kaseng in sa tho shei ki ade ki ba ngi don kam laningi ai jingmut yo minister ban include shu ha kan ke jaka te nak leng jongi kum kaseng in nalor ka cinema hall bat kene ka post production studio in sa ai jingmut ru ya ki wei ki benta ka ba ila ban incorporate ha kan ke jaka khnang bakan long na benta ka jingmen toy joki no shina film kum kanuksa ngi don kam ya ki jaka bangin ring ya ki film ki jongi kum kanuksa lada menta ngi don ladangi haban le ring haka jail raldangim dan lupa ya ka jaka gemut ka ying ke bangila ban set up kum ka jail kan kham syam jing ya ingi te ngin sa ajing mut ya minister nak ta kan neru kenang bangim dan ya ka jaka bangila ban ai ka setting la kala ban long ka jail la kala ban long ka lentirel la ne kala ban long kino ki benta la ne ki jaka ke bakut kum ka jing dan kam ka jing shooting tang bangi don kam ka space pada te ngi scam bai ka jing ajing mut jungi nak leng jung minister insa pediang yang kata bat hakaju ke por ngasobon ban biang bangi ai khublai yo minister baula shimkhia nak kamta ban shna ya ka cinema hall hangni ha state central library lani sosot ham auditorium bat kumjuro ya kata ka post production studio Kalau kum dah film ni kibri buat kan. ngi kmi lenti ba kibri hi kinyawan namar kani kadi ke jaka pedeng te ngila ban ong kum na ki nong kendong ki bajuan ha ki than anjali lani hayodu kidang jan ban nya leng ba ka lembaga ni ka civil hospital nang ta ki briu le menta ngim kanom kada syu tang ye ki nong kendong ki ngai ba menta ki pai ba jong ka sor shlong ro menta ki yawan pha ban pe firm tan re ka shlong ba kum kanuksa habiju ka bangi pen i kam dadai than kata ka jaka ka babiang kum ki sip ki jaka syong mo kim biang te le se ka tur ka dei ka wei ka ba pen ka ban pen du men sim ye ki briu ban wan pe firm wala ka taru ngi ai khublai ki pai ba ki bawan ai jikrshan ban wan pe habiju tingi schem ka ni kan sabiang ka space ka jaka parking kin sadon ngi sutup kin sadon ki jaka kum ki cafeteria ba kini kitai ngi schem ki briu kin wan ha kene ka jaka Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center